Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka Ridahun Wahlang kaba shong basa ha ka shnong Mawlieh Laitdom ka la ïam jaw ummat katba ka dang ai jingkren sha ki khynnah pule jong ka Laitdom Presbyterian Secondary School kaba don ha ka shnong Mawlieh, hadien ba ka la poi ha ka kyrdan kaba 15 ha ka thup top 20 jong ka result Secondary School Leaving Certificate ba la pynbna da ka Meghalaya Board of School Education ha ka 24 tarik u Jymmang 2024. Ka samla Ridahun Wahlang kaba la ïoh 549 mark bad ïoh distinction ha baroh ki subject, ka la ïathuh ba ka kwah ban leit pule ïa ka commerce ne ka science stream lada ka dang ïoh lad ban leit pule bad lada ki hynmen ki jong ka ki dang lah ban kyrchan skul ïa ka. Ka Laitdom Presbyterian Secondary School ka dei ka skul kaba nyngkong eh na ka thaiñ Laitdom jong ka Eastern West Khasi Hills District ban ïoh rung ha ka top 20 ha ka result SSLC. Bad kane ka skul ka dei ruh kaba hap hapoh ka jingkhmih jong ka Mawshut Presbytery ba la pynïaid da ka Balang Presbyterian. Ka jingpass bha bad ka jinglah ban wanrah burom da ka Ridahun Wahlang ïa ka skul bad ïa ka thaiñ Laitdom hi baroh kawei ka la pynlong ruh ïa ki nonghikai ban jaw ïa ki ummat jingkmen ha ka por ba ka samla Ridahun Wahlang ka la poi ha skul ban ai khublei ïa ki nonghikai bad ïa ki khynnah pule. Ngi la ïoh ha ki snem kiba mynshuwa ba ngi pat ïoh affiliation ruh, ka skul jong ngi ka la wan shakhmat. Ngi la ïoh percentage kaba biang. Ngi kynmaw uto u khyndiat snem, uto u snem 2002. Ter ter shajrong ngi la buh ka thong ba lada long ka balang kan don noh second division hapoh skul jong ngi, namar ngi pat don tu ka por. Te ngi la ïoh shisha ïa kata. Ngi kynmaw ïa kata ka khynnah kaba jop na ka skul jong ngi, ngim lah ban klet. Te ki snem ki la ïaid. Bad katba ki snem ki nang ïaid, ngi la ïoh ban kheit. Ha ki snem 2006, 2007 ter ter, ka skul jong ngi ka la ïoh first division. Ngim ju duh shuh ka first division naduh kiti ki sngi, naduh kiti ki snem. Ter ter haduh mynta u snem. Te hynrei U Blei mynta u snem u la isynei ka skul ka jong ngi. Ba ngi khmih lynti ba kin don noh ki top 20 na ka skul jong ngi. Te mynta u snem ngi la ïoh shisha ban kheit uto u soh. Te nga kwah ban ïathuh shuwa ïa kine kiba ïaleh ka simin na ngi bad kiba katno ngut ngi pass, ba katno ngut ki wan first division, katno second division, bad katno ngut third division. Te ngi la leh mynta u snem 24 ngut ki khynnah kiba leh simin. Bad kiba pass ki long 20 ngut. Te na kine kiba pass, ki don lai ngut ki first division. Nangta second division ki don 11 ngut. Bad ki simple pass ki don hynriew ngut. Te ngan pule tang kine ki wan first division, ki wan shakhmat. Te sa ai ka jingthap kti kum ka dak ka jingsngewburom na ka bynta jong ki, kiba la wanrah ka burom ïa ka skul jong ngi ha ka kyrdan kaba shakhmat. Ba kata ka long i Misha Jyrwa, ine i ïoh 61.50%. To i thap kti ïa i. Nangta pat de Seimati Bansan. Ine i ïoh 70.81%. Bad iba iwei pat de ba ïoh first division, ba wan don hapoh ka top 20, bad ita i dei i Ridahun Wahlang. Ine i ïoh 91.50%. Bad ïoh distinction baroh khoit ki subject. Tang khat ka por, ban kyrkhu ïa ka, ka wanrah ka jingjop ïa ka skul jong ngi. La long ka burom ka skul jong ngi mynta u snem 2024. Ngin sah jingkynmaw, ngin ym klet ma. Ngin ym klet kum ka skul. Lada ngi la mih noh na ngi, re ngin ïa sah jingkynmaw bad ngi, in sah jingkynmaw bad ngi, junom bad ngi hapoh skul. Ha ka jingkynmaw jong ngi skul, nonghikai kin kynmaw ïa phi, te phi ruh kren ïa ngi, ha, kynmaw ïa ngi skul. To kein, sa shisien ai jingthap kti ba don burom mynta ïa ngi. To. Ka jingsngewnguh ka leit nyngkong sha U Blei, U Nongbuh Nongthaw, uba la btin lynti ïa nga. Wat la nga la kyrduh, haduh nga long kaba kyrduh, ngam long kaba bit ba biang ha ïing sem. Ba u la kyrshan ïa nga haduh ba nga da poi ha kane ka burom. Kaba ar ruh ka jingsngewnguh ka leit sha i mei, iba dei ma i ba ju ai mynsiem ïa nga ha ïing. Bad ïa ki hynmen ki para ruh kumjuh. Bad kaba lai ka leit sha ki nonghikai ba ïeit. Lyngba jong ki, ka jingtrei shitom jong ki ha skul, ba nga sa lah ïa kino kino subjects, lada don jingeh ruh ki kloi ban ïarap. Bad ka jingsngewnguh ka leit ruh sha ki paralok, ki paramarjan, kito kiba ïeit ba thoiñ, kiba ju kyrshan ïa nga, kiba ju ai mynsiem ïa nga barabor haba nga don ha kano kano ka jingjynjar. Nga wan na ka ïing kaba duk. Ngi don hynñiew ngut shipara. I pa jong ngi la khlad ha u 2018. Bad ka long kaba eh ban kyrshan skul ïa ki hynñiew ngut shipara. Lai ngut ki la pep skul bad ki leit hap ban leit bylla ban ïoh ja. Bad ka long kaba eh ban kyrshan skul ïa ki saw ngut kiba hadien. To tang ba U Blei u la kyrkhu ïa nga ruh, u ai ka lad ba ngan poi haduh kane ka burom. Katno ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Nongbuh Nongthaw ba la ïoh ban mad ïa kane ka sngi, ka sngi jong ka jingkmen. Bad kumjuh ruh lada ngi don ki jingeh kino kino, khamtam kine klas 10 kiba mynta, ka batch jong phi ruh ka bha. Phi ruh phi don bha ki bun bha kiba stad. Nga ai mynsiem ïa phi ruh ba phin ïatrei shitom. Namar lada khlem don ki jingjynjar, uno uno ruh um lah ban poi sha thong. Ki bun ki jingeh ki jingjynjar ki don ha ka jingim. Ki duk kyrduh hooid, ka jingduk kaba bang, kata nyngkong ka jingduk, ka jingduk hi kaba ju ai lad ïa ki briew ban poi. Ka jingduk, shano ngan leit, kumno, lyngno ngan ïoh bai skul, nangno ngan ïoh bai kot. Bad kiwei pat de ki jingdonkam kiba rit ba ria. Nangta ym tang kata, da ha ïing ruh lada ym don ba kyrshan mo, da leit skul, ka tuition ruh kaba nyngkong, dam sngewthuh lei. Ani da batai skul ha skul, da batai kot, ngam sngewthuh wan ïathuh ïa i mei i pa. Tang ba ha skul pat ym nud. Ki bun bha ki khynnah kiba kumta. Nga kwah ba phi ruh ki klas 10 ba mynta, phin don kata ka mynsiem ban ïaleh, ka mynsiem ka jingshlur. Ba phin ïatrei shitom, phi ruh phin lah ban poi sha ka thong. Lada phi don ïa kata ka mynsiem. Nga ruh ngam bit ngam biang. Ha ïing ngi sa ym don jaka sah ngi lei. Ngi shong tang ïing trep. Ka jingkhreh kot ruh ka long kaba eh. Namar ba kan ryngut phi kamra ba rit. Khreh kot, khreh kot jingthiah. Da wan briew ithuh khana da i shongkai. Kata ruh khreh kot beit. Tang ba nga ïai minot. Khreh kot ruh ngam da ïoh por bun bha ban khreh. Kumto 2 kynta, 1 kynta shi sngi bun ka bym ju khreh kot. Kaba nga shu ïai minot. Bun nga shu ïai minot. Minot shi minot, minot shi minot, khyndiat pa khyndiat, khyndiat pa khyndiat. Long la ka long. Bun da ki taïew ruh ngam khreh kot. Ha kane ka matric ba nga leit thoh exam. Shi taïew shuwa ban thoh exam. Nga shitom bad ngam lah ban khreh kot. Ka jingsuh jingthar baroh shi miet bad sngi bad miet ngam lah ban pule kot. Kumta nga leit shim dawai nangtei na PHC, ba la kham ïarap. Hadien kata shi taïew, dei sngi Monday, sngi Sunday, pule pule, leit la ka leit thoh. Nangta 9 baje khreh kot, da la thait palat lei, 1 kynta khreh kot la thiah, thiah bad ka kot. Khie khie bad ka kot. Shu peit ka kot. Ju ïoh ong kata ka khreh, khreh haduh pynda. Ba da long kum kiwei ban ïoh leit tuition te. Mynta ka bai tuition ruh. Ym khmih lynti hi re. Ba duk ha ïing. Tang ba U Blei ba ïohi. U kyrkhu, u kyrkhu. Ba ym ïohi re. U la theh sei ki jingkyrkhu. Haba haduh katne ba ngam lah ong shuh. Nga la sngew, nga sngew eh ïa U Blei. Ba la ai nga ïa kane ka burom. Bad khamtam ïa i mei, ïa ki hynmen ki para, kito lai ngut kiba shakhmat jong nga, kiba leit bylla, kito ki ïong leit skul beit. Ban ym pep. Ki ïong phi ka khatduh. Leit skul beit. Ngi kyrshan beit ki ong. Ki ruh ki stad bha. Tang ba ka jingduk pat de. Ym don pisa te. Leit skul kumno. Ha ïing i mei i pang. I shitom. Bun jait ki jingpang. Shu thiah pang beit.